Ban pensuk ya kipat ba ban thep bat sei pisa, ka Meghalaya Rural Bank kalapli ya ka Business Correspondent Agent Hadira Soyong, kenang ba kipat ba kensuk ha ka ba kenshow pisa bat sei pisa. Ya ka ni ka Business Correspondent Agent, lapli da kisor darchnong jong ka ni ka dong ka thanhi, uba lensai lingdo bat uba tipbor pertu, ha ka jinon lang u coordinator jong ka HCTPL Meghalaya Rural Bank Shillong, uba aron khar hujon. Layo ya ka jing banshai na u coordinator jong ka HCTPL Meghalaya Rural Bank, yaki facilities kumba say pisa, tap pisa, transfer pisa, account opening, ka insurance, kum ka PMS BY, PMJJ BY, bat kiway kiway. Kajing syakri yaki pantang. Te kajing syakri kabakumno bakin hai gini. Hato kan ka bang mini bang kan long ka branch ne kan long kajing epher. Te kan ka mini bang pilatip hiba kamla raban issue kan ka passbook dalade. Handai ka ika benta bakala banle. Kalau no kila ban enroll dan ki bentep ki kateng jong pi tang kitu ki kena ki badon ya ka Aadhaar card kena ro ki long san snap jong menta pile i kala yo Aadhaar card bat ling ba Aadhaar card pila ban pli ya ka account jong pi tang kitu ki kena ki ban padon ki account number pila ban wan ne ban pli ya te ka baar ka i ka ba pi la ban le ya kan ling ba kan ne pila ban check ya ka balance jong pi pila ban tap ka pisa jong pi pila ban sei ka pisa jong pi pila ban transfer ka pisa jong pi pila ban le kumba jule ke bang bawa te sakawai du ka passbook menta ban issue nang ne gim parla ka wai marsinda thep ka teng ne ki CSP jong pi inlet sim ya ka passbook na soyong number ba pinumut bakla bala sai si ong bo kan ka bang yo le sekam day ka ju jong ka MRB mo kumno ka branch kan one pli shane kumno ka bang kan don shane don ka jing tharai gong gine tai dera te kane ka mini branch ka dei hi jong ka MRB ka dei hi jong ka soyong branch kalong no ka di ka tanat ka barit tilabu nge bat kumne ta te kin sedang men seng undi tang ne ni labu kane ka mini bang kum ha mai rang ro ha kin shiro nang ta ha ti thai smith nang ta ha po slai karya ona ka mokria jong ini te nang ta Shillong ladon kumba khat khandai tali ki CSP but Hagaro Hills lai PE ki don kumba arspan rupo tali ki CSP nomor wale kane ka bang kamla ban ajing syakri haman na kasno kamla ban lai dala deban pli account the link ba kini ki mini branch kala ban ki nosong snong jong ka snong Meghalaya ki la ban pli account jong ki link ba kane ka mini branch but kini kin sim passbook bakin sawan IFP te sakabalai de lingba kan ka branch ka ika pila ban yo kini ki insurance ki ba apo tengka balong accident insurance ki yong lara ja accident ha kan ko poru pila ban claim ya kan ka pisa arlak tengka beki to bar sakawai gadon ka insurance ka ba tap saus palai pendu tengkaru sisnem lada pang ne sitom plat beri kan ko bentaru uyo be arlak tengka yaki long yaki nomini ki badan bentai kilong yung sem yuki mar PE hi bun ki bri menta basu ban tap insurance manu banai ki sem jing ya tiling ba kan ka bang bakila ai ne kan kalat ka insurance ki baduk kan no kanor kila ban tap ya kan te ka de ga jing mento ya ki paj ba hi mar nomor ba u teng PE long pa ne long mi ki ba ban im ba aja ban hai kamai se pun ki lada ki jaring khat no baki khat no sendet insan ke sana mar ka jing im bri wimla nu batai te ka jing mento ka de ya ki tu ki barang sa de nga yo wer ya pi ban ya what you think kan ko benta baka ba sem jing ne kan ko benta ka ba pi kwa ban ke jing thara jong pi kan no pila ban keli nanga lada pi don kan ko jing keli ya kini ki benta jong ka RD FD pi kuma pila ba lati bisa recurring deposit di kyong kini ki jikin show jong pi ma ki bakan show menta pi san putun ka pi don hapla pinong ngale tap harus soyong tang bay kalir nga try kan no nrupo dang san putun ka kamontoy de banta de hangni habang hajan jong pi pila ban kan show san putun ka ar putun ka nrupo ka ka pi de ka jing show le pi khot man pila ban kan show manu banai pila ban kan show man gasngi pila ban kan show tayo ka show pi de bat sakawi pila ban le ka fix deposit gitu kian di fix deposit kamu 6000 chaneng pila ban bu inde bedunai kata fix deposit mo
te ki recurring bat ka ba pimon benar-benar namar kidan ki ba ong ba kan show by class by kun mo ki ban perkulai ki kun ki kwa kan show spot kan ka sisir ki la kan wan rang namar wa pinle cha du sha branch ka mot ka jingo galong ka jingo juki ka babu te sepang kini ki passbook ban print hangne nyindang ya keren bat ki IT department ha sort yung ba hadin armanay live nai pila ban update ki passbook nomor tenteng pi kwa ong batip kan no pisa ka don aka account joki te hangne mentangi padon kata ka banta ba ong ban le ka passbook handai had live nai sabnai kan ka passbook buru kan insale nomor bali ngindang sedang ya kan ka banta hawa ngindang sedang te kamot ka sim por hi ban biang na dong sedang mo te kata ka lista te kumba fitip hi kan ka banta jong ka insurance kila tip mata bade ka balik kan ka MRB ru ka sengi kini kimi ban samar limba kini kimi ka jinut ka baduna tang iwi breu bat ka jingyo jong itai breu ba sengi kani CSP ka dei ka baai ka banta jong ka government of India ka ai 100% life 100% ka ai ka SBI State Bank of India 100% dalade ka MRB ka beiten ka yaran dan yakini customer ba punya kan